Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat bakanet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. KSU East Gentle Hills District Unit, kala pensiona daga kenro ya nyo tendai Child Care Institute, kom Counseling Center, hatuber kamai snong. Bajagani kenro akabalashna halakhabribon, haka arpotrik no pra arajar arfuar, daw samla rangba lambok star marngar, ubadeu President ke KSU Sengkeme. Kahinyo tendai Child Care kedega jakari yaki kunswet kabalas dang ya kam nadu snam arja khatnyo. Ba kepadang yai beteng hadu mentaru. Syapang ka jingyai lenti jong ka send right to bear woman swing hadu bang layo ban sina ya kani ga yeng ban lum ban lang ya gini gi khon jong i bakin ya don hang ne. Ya ki pengkat ya gini tu gi khon gi be shat hang ne gi ya don khat arngot. Gitu gi dai gi khon jong i gi be ya sa hang ne ki ba don kme don kpa. Te ka jing sedang jong kani ga seng jong i ka ba ni seng ya gani ka send right to bear woman swing lang ba ka jingelam lenti jong ki rang ba jong ka right to bear jong ni sedang ya ka ha ka at holai trik benai ba khandai house name ar hajan riu ta ha ka ne ka sngi bang sedang ta ka chairperson ban nong kong do ka dei ka kong chitman lang do ka balong man ta ka chairperson in charge jong ka ne ka home nang ta ka secretary ban nong kong do ha ka ne ka dei ka kong mira siang chai ta nakadaw imla ban van miadon rekat ban ni hang ne ta ya kan ne ga yeng ngiyo kumno ngiyo da ka jingirap jong ki rang ba jong ka sen ra jong i da ki ba ai da ka ki perkhat ban le kumno bangin ki perkhat ban ngin thau da ka yeng ban ri ya ki concert mo ki bom don kme don kpa ta nang ta ki la pen i yangi ki lat ki lenti ban le kumno ba ni krisyan da ka ram klem sut mo ki ong ka temporary loan ki ai ki krisyan yangi bangin yo ban thet ya kane ka jaka ka bangi don hang ni menta ta ka ching he jong kane ka jaka ka long kumba khat ar hajar square meter plus lies khat ar hajar square meter lies pa nyo peu undom tungal aklet tang ba long tam mi khat ar hajar square meter mo ta ondangi le yo ay kane ka jaka ta ngi perkhat pat kumno bangin le bangin yo ban sina ya kata ka yeng tangi ya perkhat ngi thau kilat kilenti da ka jingerap jong ki rang ba jong ka senra jongi ngi penlong da ki theater da ki fate nang tangi penlong ro da ki ai da ki to ki Mrs to bear beauty contest jong ki long me ta ondangi la yo ban thau ya ka ni ga yeng da ka jingyai lenti jongi na do snem ar hajan riu ta suki ngi yo ban thau ya ka ni ga yeng ta ngi yo ban thau sau camera ki don nang ni lai shadin ka don ka wei ka camera shat ta hang ta hau ar hajar khat nyau hau ni snam ar hajar khat nyau ngila sedang ban khot ni ngila sedang ban lej pen sengau tho mo sha ki snong ki badon hapo jong ka senra jongi bakin lej bo ya gi ai ya ki ni ki khon ki bom don kme don pa ban pek ban pen start pen tip mo bakin yo ya ka jing nang jing nyimla ban klep bang idon kam hamtam kum gajaj ban riu ban yarap yagi pradok kelas 6 kiba don hamtam hangata ka jingye ka bagi wan na ta longying ka baki duno yagi kmigi pa kum gajaj ban riu tiblay ihap ban yai biting ya kum kene ka jingerap sa ki pradok kelas 6 ki jongi kibadon hapok ka than East Gentle Hills dan kibadon hapok ka briu nyo trip hibarok away nakaliang jonga nga kitbok kriwang ya ka senraj tuber khamtam ya gi longkmi kiba yalam ya ka senraj kane ka senraj women's wing bakin nang yak chakmat bakum ka KSU nakapor sa kapor ngin yai biting ban yate lok batpi nagbenta ban yarap ya ki kun swet ki kun rangli ki bade ki pradok persnam ki jongi ngapen pau ya ka jingsango ko pakraw hadu kata ya ka KSU kadai ka wei na ka seng ka ba ngila ban ong hagani ka por
hapo jong ka bri unyau trep unyau skum ngi kum ka jai ban riu ngimla ngala ban ong hagani ka pon ngimla ban im dan ngimla ngimyo ya kata ka chong sup ka chong sai hapo jong ka ribat ka jai ban riu jong i lada ka KSU kamdon namar balai nga ong kumta ngi layo ngi la saki dalaki chong ki khmat habadon kanu ka jing hapo jong ka ribat ka jai ban riu hapo jong ka state ka jong i ka KSU kalong ka wei na ka seng Traymon Snabha ka bami sekhmat ban yada na kabenta ki prado ki prasnam ki jongi ki badon hapedeng ka jing bar ka jing rit ka jing thut khamtam habawan gino ki bor ki banambar ban thombor ya gane ka bri nyautrep nyoskum ya gane ka ri ka pa e ki jongi takumta ngasngau ban ong ba ka jing yadon pentalang jong ka KSU khamtam hapo jong ka ne ka home ka jongi ban penbiang benbit ya ka ne ka fencing kalong ka ka bangi kum ka seng right to bear barak ka wei ngimla klem da ai ka jing yaro bat ka penpau ya ka jing sengu hadu kata ba ka ne ka jing no koloj mensen ka jing yarap ka jong phi kalong ka jing kersan borba ya ka ne ka home ka jongi ka badan hang ne lengba kini ki jing yarap ke jong phi ba kinong panja ya kani ka home ngilong kilong ka galong ka jing changan khamtam ya gine gi dia mai ki jongi ki ba sa ha gani ka jaka ki bomdon ya ki kimi ki pa te ka jing don jong gini ki fencing kalong ka ka jing kerku ko bakraw do kata ha ki babon ki liang ha ki babon ki banta dadangi phai kum ka jing man ke jing long jongi ki breu hagi no ki beno ki bental ada dai hakal kam ying kam sem hakal kam imlang salang hagi kam dong kam snat hagi kam chnong ki kam thauro ngi don kam ban ya rengkat bat ke jing khoi ke jing suba ke jing don jong ki fencing kalong chi bentaro na ga benta ban wanra ya ka khoi ke suba hapo yong kani ka kompau hapo yong kini ki caka jika ni ka dai ka kam ka baba ka kam kapa kentang na laman omru bakal mau ya kajing kentian ke boong ka kotla tau beriu kadi ka kabu oble ngai ba kakti gamon kakti kadiang jong uoi polala banjadan bentalang ban pentelun ya kene kekam hapala banjiem kene kayeng hapila pendak penbiang ya jendot kamal kasni ngai pai dai kajing don kam bat kadai kita ke bentang begidon jal jong kamon ya kaban ngerti ya bon benta namar ka jingem hi ka jongi kum ki breu kaspa ka bakam khrautam ka de ka jingla panir ngerti lang ya ki marchat ki marpa maka genang em asla jung berthai isnowa teng ni prakhat musumi em sa andai ya kai bo blai kurhu ya kai bo blai wa ka don kamru baneng siu markal yang sikiwi pat don kamam ko pe jingaram stang kandiat sini teraikum kita beladong kerniam Kristan min saya raki ban priang burom dia jingwan kasingkha jong tok khun jong mulai Yesus Kristus in saki kita jing pen pho pen phin ki yang kisem ka jing pen itanan ban kum tar hama krene tang aswa ban ong kum ni khamtam ni ki poro parasna hato mila pen thamai mo jenggot berkat jeni ban cakri ya kem lang salah ban wengi jeni jong poro pasnang buju ki bakenduk jeni jeng jar atau ngapan pasnang ban jalan bakla ki hap ki baret ki khana skol bar ki kon samla haki snong ki thau haki district ba ber ngan siu thu yupi awan nang thi nuka district nang thi na bowas district nong stoi hakaba kisnen mo makswang pat ju pos ni ai spam tau drugs andai hati po district menta ikon sanla kas dang mas jate kanjri hakom kita kecing sini kasong ini pat iwe ngasai siam ni kene kebu mengelong kom kita kino ikon persa panyalam ikon sanla konti badai barban kedau iki hep kebarat nanti badai larang idon ya kajemon jongjing ya telang langidon ya kamon jongjing ke khilang ngai bakenam don kunu kekam kawalong pejinge akaman kejungi kan
tang ya wai ngam sim sibur ni kopor asbuk tang ke jing ko do bat na kaliang ni jong kaseng ni bro koi ngendang ya don hasna jong kasendra tuber bilong kami ki ramba lapidon kam ya kenulu ke kam tadi don ya kebentak bagila bat kene jong kirap ha ibor baret ni persang karla kajai dak sini trelang rangkat kamtam don handi kinung lam distrik bahasa pet sakmi don kam bat sepersang ya kepada don talang nak kapor bila grop bila lum ya dikikun ya dikikun kiti ki jong kasenong ngala manong jong pi kom bilong kami pat misdon tang ke jengkerman kani ke jenglum jenglang jong pi ni ya kini ki kon ki balai ya kenduk ya sebun ki jenge jengdo no jong kimi ki pa ki sungai ki basin ke sengi yo lese ulai basta bulai bayi bat bulai babu bet berhenti jaga jengim bar jiat denti jongi boi yo lese sin ke sengi sala pansai nang ne na caka batan akalong kenthei ne senrang kiban salong kinong yelam kiban salong kinong sandor hasna mathau khamtam yakari bat kejat pintu berkoi play try kandat makar ko sindat tuber khamtam ru fi kom kilong kami terong ya sapran hajing trekam bojumpi jinge kendai kimopol bat kita jinge kendai chibunta ban boy sakathong kani kakam go hile kadai kanu kusa batang bagi weru ben supet kai khmat la i kamba bha jumpi nam tapi kene la jong kalakor pat ket pan ba kani kakam go hile kadai kanu kusa batang bagi weru ben supet kai khmat la i kamba bha jumpi nam tapi kene la jong kalakor pat ket pan ba la jong paro posna kemudian kam kajing kelop kajing sumar bat kajing ikai kham tamro nganget kajio ikajina kajing sta kapakatam kham tam kajing tepre ubat teple tep akor tep buram katep sang tep ma bat kumju katep kor tep ka kulai sibon 6000 mo kulai ka kulang iwa ibene kum kadak bansa kan mau menta an plino yo ne mau kerteng papan i ba ya kani ka tingkir kendo ne sodong sokon june kajing la sim bar la ais la da sim bar ais soba da kajing ba kli na kalian coba ki isu listrik unit dengan impli pa ba no